Phi i to video te. Ba thap tu high level ïa utu driver kamai em. I shrai te le. Ka jingak trai te le shisha long palat. Ka jingak kynrad te le ka long sha palat de. Phim i ba u leh em ta. Aci jember doh le. Utu u high level te le ba u thap utu driver kamai em. Ka jingak trai te le. Ka jingak kynrad te le. Ka jingak malik te le. Ka jingak donbor te le. La long palat le. Tip shano to ïa u dei u kpa jong tu driver. Lia. Ta ka daw. Pra jaitbynriew la jong, pra jaitbynriew la jong phi pyni kumto em. Don bok ïeit ba ïakynduh utu driver ba mut shu biang lia. Ki byrngem tur shu biang lia. Ïakynduh pra ba nud te phi jrong kti kumto te lia, lada phim dkut lane phim ïap shnong na kato ka por te lia. Sa ïathong lia. Bad ki bym nud, kine ki briew kiba leh khlang to ni sa ïakynduh bad ki briew bym nud. Da ïakynduh bad ki briew ba nud em. Shisha ngan ong ïa phi. Na ka dei ka daw nga sngew ban ai burom ïa kito kiba ring video. Kito kiba ring video tip, u ring ma u ne ring mano ne tip. Na kata daw katno sien nga ïohi ïa kane ka jingleh riewkhlaw jong kine ki briew jong ngi kein. Khamtam kiba dei ki high level, ki seng bhalang. Na ka por sha ka por nga request ïa ki briew jong ngi kiba shah harass lane kiba shah pyndik kumto ne wat ki driver truck ngo. To buh da ka CCTV camera lane ka spy camera khnang ba kan long safety ïa phi. Ym don lia uwei ruh u briew jong ngi uba sngap ïa kata ka jingkren jong nga. Balei ka ïa bieit haduh katta katne. Mynta ka mut kane ka dei ka jingsneng ïa ki driver ruh mo. Namar ka jingleh jong kine ki pulit Meghalaya bad ka jingleh blackmail lane ka jingharass jong kine ki high level lane ki seng bhalang ne ki stupid ïa u ruh ïa kiba kamai jakpoh da kaba phi tip nongñiah kali de phi tip em. Nongñiah kali te u bun dei nongbylla em bapli. Ñiah kali kong jongno jongno tang ba u ïoh 10,000 shi bnai, don ba u ïoh 15,000 shi bnai. Em, u briew jong ngi dei target beit. Pala ma ngi. Ba dei kata kein lia ba nga sa ong. Ba dei na kata ka daw kein ba nga sa ong. Tough em target ïa ki briew na la jong, ki briew na bar sle. Daw tough. Phi tip, kito ki briew kiba leh ha kato ka rukom dei. Nga te phin jrong kti nei. Phin dei ha ka doh jong nga tok nei. Nga te ngam pat ïoh ban leh kylliang, ngam pat hun ra nga. Ngam pat hun ra ban ïoh leh. Ngam pat ïoh ban leh kylliang, ngam pat hun syndon ra, ngam pat hun syndon ra. Nga te shisha leh tit for tat. Me don pistol ne, me don. Mat ïa kren ïa kata kata ruh, nai ïa kren ïa kata kata ruh. Tang ba i byrngem hangne pyntieng kumne kumtai. Lada u bakla te ka mut, lada phi kheiñ pradoh prasnam la jong te. Kren da ka ktien ki liah balei phi jrong ka kti kumto liah. Me don hok aïu liah ba men jrong kti. Jrong kti la kajuh mo dei u kpa jong u. U pynbiang aïu, u bsa aïu, u ai bam ai dih aïu ma u liah. Kti ïa te liah ba khim te liah kam ha ka jylla jong Meghalaya lei kaba khim suda em. Ka jingduna ka don em. Ito i doh lap em, ito i doh lap, i ba leh high level shu palat em. Ngang na phi. Lada im pan map em. Ïa peit siar bha ïa ka dur khmat jong i liah. La ïohi. Im ju dei ban leh kumto. Im ju dei hi ruh ban sngewkhla kumto. Im ju dei si, im dei si shuh, im dei hi ruh. Ba kane ka jylla jong i, ka dei kane ka jylla jong i mo, ba in leh katba i mon. Ngim dei ban ai lad kumto. Phi leh kumto em. Balei mem don khun don kti, mem don bahaïing bahasem, mem don tnga, mem don khun, mem don kur don jait. Phi leh kumto em, kam bha ra liah. Tdir. Na kata ka daw liah. Katno sien nga pynsngewthuh ïa ki briew jong ngi, namar u riewkhlaw hi une u briew jong ngi. U pyndik u harass ïa ki briew la jong liah. Na kata ka daw nga shu ong phi kynduh ïa ki briew bym nud shu biang ïa kynduh ban. Ïa kynduh briew ba nud te liah. Ki sei shi libar ki tied bad ïak bad ïak pha ïap ei syndon liah. Shu long kynduh ïa ki briew bym nud shu biang. Kynduh ïa ki briew ba nud te liah phi leh kumto te liah phi jrong kti jrong kjat da bakla te kren beit da ktien ngi liah. Lada bakla ma u ruh balei phim ring video leh. Don bok leh ba uto u driver u shah leh kumto ne. Ka jingbakla ka don beit. Nai kren bun ha ka khim te leh. Ha surok kaba rit ngi ïa bakla hi. Dei ban ïa kren. Tang ba nga ïohi social media. Nga ïohi social media ba ito i dei i high level NPP. Sa wad detail ba mo u dei ne um dei nga ngam tip ïa kata tang ba nga ïohi ki ong ba uto u dei u hynmen jong uto u Somar 69. U Somar 69 mo. Homer. U Somar 69. Somar 69 te leh. U Homer 69 hap ong. U Somar 69. Uto te la dei beit uta u high level lada ka dei shisha kumta em. Nga ngan ong ïa phi ki paidbah ki dei ban sngewthuh. Namar ba phi tip haduh mynta ïa u dewïong ïa ka surok ïa ka Meghalaya ïa ka lynti ka syngkien baroh khoit pynïaid da ka NPP. Na kata ka daw kine kiba don ha ka sorkar NPP, kine kiba don ha ka party VPP, ki leh meng ki leh khraw beit kumto. Ki kwah ban pynmih huri hura ban pynmih kynrung kynram. Tang ba kim tip re ba naduh ka MP election ki paidbah ki la sdang sngewthuh. Bad hadien jong ka MP election ne ha ka MDC ruh kine kim sngewthuh tang ba ki leh da ka bor. Tang ba sa peit kane by election ruh. Pynïakor, pynïakor, leh main, leh khla, leh tough. Tang ba 2028. Da wan ka VPP ha ka bor ne. Phi ki khla baroh khoit ba leh khla mynta em. Phin ngat ruh nar leh. Tang kata hi. Ki pyrkhat. Phin ngat ruh nar. Ki pyrkhat beit ba ka kata te, kata te nga ong phi 100%. Phin ngat ruh nar. Lada. Ap shuwa se, ap shuwa. Lada ki paidbah jong ka jylla ki stad em, bad ki shemphang. Nangne shakhmat em. Hara seh pyndik leh katba phi mon ba phi don ha ka bor. Tang ba da wan ka VPP ha ka bor em. Ngi ruh ki ruh paidbah ne ngin shu ong ïa ka party VPP. Ai ngin leh ma ngi. Kine ki seng bhalang ngi khynñiat ma ngi ki paidbah. Me seng bhalang sharud. Me ki high level sharud. Wat ju batai stad ïa ka kam jong ngi. Ngi ngin ym ktah ei ei ïa ka jingtreikam jong ka VPP tang ba ïa kine ki sait pat ei ei kine ki rud ki kiar ne, ne ki surok ki lynti syngkien ngin weng beit na phang. Ngi ki ruh paidbah ngin weng beit na phang. Stop do. Ngin weng beit na phang. Me ki seng bhalang, me ki high level ei ei nai pynwit shuh. Wan ka VPP ka bor, ngin shu ong party VPP ai ngin leh hi ma ngi paidbah. Ngin leh ha kata ka rukom em, nai pynwit ïa ngi. Da pynwit, da leh, da pynhiar kput sa ngi ha kata ka por em. Kito baroh khoit ba don mynta, ngin ong beit ïa ka party VPP thep noh hapoh jel. Kane ka surok, ai ngin ïaid, ngin ïeng kumba ïaid mynshuwa. Ka checking ruh, lada phi checking, checking ryngkat bad ka detail. Ka detail phi dei ban ai. Ngim dei ban ai lad ba kin leh ha la ka jong ka mon. Na kane ka daw ka jingkyrmen jong nga ka don. Wat ïa ka by election lada ki paidbah jong ka jaitbynriew jong ngi ki sngewthuh. Ngin pynjop ïa party VPP. 2028 ruh ngin pynjop ïa kham bun ïa ka party VPP ban ïoh thaw sorkar. Tang kata hi kane ka jylla Meghalaya jong ngi ka sa beit beit tuin. Lem kumta lada ngim leh kumta em ki paidbah baroh khoit em. Ngin nang jynjar bad ngin nang syrtok shuh shuh. Ngi dei ban sngewthuh bha ïa kata. Na kata ka daw kato ka jingleh. Kato ka jingleh jong u ïa uto u driver namar ba ki la ktha maloi mynta. Ki la ktha maloi pynibor eh khnang ban dup tieng eh. Shaei u paidbah un tieng. Wat uto u driver u khlem tieng. U thap u pynibor u byrngem ruh. Uto u driver um tieng ei ei re. Don bok ba kito kiba ring video ruh em. La long thik ba shet ba phone ïa u. Ha? Na kata ka daw, phi ak khla, phi ak tough, phi ak hero, phi ak high level. Mynta te ngin shu peit beit, ngin shu peit beit ka police department ka shim action ne kam shim action ïa u. Balei u dei u tiger of the road. Sngap se, u dei u tiger, u tiger of the road, u tiger of Meghalaya, u lion of Meghalaya, u lion of the road. Why did you do this? Why did you harass like this? Ha?